Kani kadai tang kania election. Oh kipeni ya kadur jong ka epic jong khon jonga namar bushim jat nanga. Kata kadai ka kam shimet jonga ngala melekat bangamon. Dainem daine. Ngala melekat bangamon. Uba ripil. Banor kidon ki bakersyani ba wai bhakin dia. Uba shimjat ne uba ripil. Ya uba wai bha long man kersyani uba arden de uba shimjat ki kon mlong. Tenamar kata kadau kidon shibun ba kita kinong ilam kiba kraw hakari kajngi kiba shimjat ne ukpa don le kiba mai jat sisndon. Kendrai kala no usnyang uba kraw nam taka jat menriu. Ko kipat ba wat syak namar kata kadau bandon bawan riam mipi haga kerteng jong kedustur. Kedustur kaim kajat menriu kalayap. Kedustur kaim kirim peying kiduk. Kedustur kaim keri kalanngam. Dan cuma diu kata. Ngi ko aban pen klan ya kajat menriu. Ngi ko aban keli kajat menriu. Ngi ko aban riu penriu spa ya kajat menriu. Ngi ko aban pensngan ya kajat menriu. Ngem don por pen ya keren ya kita kini aklung. Oh don pat kibarungi ngem. Pitip em balai ngami no barden namaru barden hana ushun ni katolik. Ngam tip shu kin seis kini ayu nang ni sakman. Hana ubarden ushun ni katolik. Basim perlu jengau katolik. Uban job katolik. Bun ba kibadon banyak. Ngalai. Ban ngalai jingerap. Yiki school, yiki seng samla, yiki balang katolik, nado nabadan reting dan kawai ru kabalat, kawayo jingrap, hagapor bangalong amili, kiseng kasi, kiyo yeng seng, kiyo riam tenrai, kiput kitertem terput tenrai ngam jupet, mat siliang yano. Oh ngam namar kata kadau na kwa bat ngan samaham tinge ya gani halat kor na mau tau basdang ya gani udah uban halat kor bat nalor kata udah batray kam sarkar ngan sesuong yus ngobha wat wan penkit maniam hapo kajat menriu bat haka emlang salang ngingi kwa ban pinitali ya kajat menriu ndrai kini tang namar kakam mentoy jeung ismet bagin yo mentoy maki bagin penjob yo baki kwa kipin suthu bakalayo pat ba balem don su dagawai kania bangin ya keren na collection sei si dagini arang ba balai pion rakai kini kini aklung penlut por kai nga ban pensay pat ba sei kini arang ba don way pat wan ni baniaw he tengam baniaw he aspa la mangaw he jabing oh dahe ka jabing klem ka tengam le yo balay pimot ngaw pa klem jabing ana la he jabing ka jabing klem ka tengam kumong tolong kami hamo muto astaman chukole do naman kata daw kita kibaong bagi he jabing ken mau jayu habaka kiudor ko umpnyang haba kiudor ko umpnyang ngi dawa bade ban penyang baki beduk ki pabelas ngi ki balik sajan hanau ba arden upan pisan ki ngapan ngampat jupan pisan ki pai ba nrei haba ki pai ba ki kwa ban ai ndon menu bala ban khang nrei ngila ai jingken ka ban ningkong kami katno ngil ai jingken ka ba ar kami menangani silak an yobsan bat menta ngilang penon kam don ka pisa ka barang don ngil sa ai jingken so pai ba ya ga jing pelut namar ba menta ka ka por election ngina ba jing ai jingken wat check election commission nginomla banum ai jingken kini election jongki tang yo ba arden oh hana wong kumno kasinia ga jong unum ai kasinia ga jong ngi pai ba unum sim nrei menta kat ba pelong meeting pa open up da ka bright hana open up da ka bright kita gidei ngaong kumno ngan pensay mo na bakata ka siting sinaya ka bang ong gamot ka Emily scheme ka sinia ka bang ong ka tulap ka junga kadai ka tulap Emily nga klem tray kam contract nga klem tray kam supply nga klem ikni kam contract nga klem ikni kam supply nga im da ka tulap Emily nga don kun don kitite nga pasagan yiki nga bu school nga Titbam, tenmar tang ona kata ka tulop dengan umla kain banai. Ndrei wala kata ka jing tre kampai ba amla alat. Tama balai dengan dai thu khana nga ayeno, nga mayeno. Namar kata ka daw, kim su thu wat tangi kata ru. Ka
Sini aga jumpai ba kamut ke Emily scheme. Mentaga sarkar kala penkiu hadu arsya siajar lai spa lai penyo pon sanlak ka bha jumpai ba malaka constituency giyo ya katate kanumja sitengkaru kataken kadai kanong rim kajnga. Namar kita ngakwa ipi kipai ba bapin sngutu kini kidei tang kinia election yo kin sami biang kinia election da kumui nega ba kongsan kalong wat num penlut por kai bania keren ni kita ki kana election nrei ngap ya ka thong ka bamangi ka party ngidon ka thong ka jungi kalong banwan ra ya ka sinchar ka khadar ka ba khut kani ka sarkar kumbagalong namar bagala jele ka bamsap kala tan arsut ya ka jela ka jungi ka sarkar kamdon pisa ha ka plating ka jonggo sarkar kalong Kacang petrolaya, why is she saying? Unless kita hanya syaka, kongdeng kongna upra, badeng bana upra, maina bana upra, lamangin raha upra. Maisha leha upra, roha roha upra, instan maiha upra, bentim kariha upra. Kacang petrokan dem, penrating ham, ya kapal sap, udah urahin sim. Kongdeng kongaha upra, badeng banaha upra, maina banaha upra, lamangin raha upra. Maisha neha upra, rona roha upra, instan maiha upra, bentim kariha upra.